hay sam lang I don kan e ka wei ban ong kam biang tang ban kan dit na ban perkhat la wei tang ha ba shong to yen to mi per thei ka por man ta la day pen kre ya la di na ka benta ka la wei what up balawe ya pikan le I mate na rumpe kin ga la long mati ka la wei jing shakri ho na jing shlor ba jing champagne wan la shaki jing e lem riet ban tur shakra Bantur Shakra Happy baro nong kit nong ba ya ka lung kor sang sam lash nong Jing long si sur klem no si liang kan mau kan bara bor ban pong Karai rang ba bashir kam dei ban kala jing te